jingpule na ki kam jong ki apostol klenong ka bakhat wei kad khot khat khindai hado arpo henriu ki riunge kila phet sakma kaleng na ka daw ka jingban ben ka balajia haba la penyap yao Stefan don naki ki bala len hado Phoenicia Cyprus ban Antioch ki athu ya ka khubor tangha ki ju Henry don ki way pat ki riunge ki ba na Cyprus bat kirini ki ba la lech Antioch bat ki la yalab ya ku khubor ha ki Greek ru shaphang utrai Jisu kabor utrai kla don bat ki bat shibun ba ki briu ki la ngen bat ki la phai sha utrai ka khubor shaphang kane kala poi sha ka balang ha Jerusalem kumda kila pha ya Barnabas sha Antioch haba ula poi bar ula yoi katno Blei ula kerku ya ki briu ula smo bha bat ula kentu ya ki baro ban yaine scam ha utrai da kadu nud jonki baro u Barnabas ula long ubriu ubabha ubadap daw minsim bukhui bat kajingen but bun ba ki briu ki layas no sha utrai nangta u Barnabas ulalen shatarsus banwat ya usolos enda ula shem yu ula wan yelam yu sha Antioch baro shisnem kinthi kine arngon kilaya kindu ya ki briu jong kabalang bat kilahi kai shibun upat ba dei ha Antioch baya ki senran la khot ningkong Kristan ktien jong usrai kasam prapu nyo kad khot iwei hadu hinyo u yawe u I yela kanong ba la seng halor ulum bukhuin u kham sngo bha ya ki kherdop jong ka zion banya kanu kishnong u jakom hasngam ya ki ki badon burom balaya thu shaphang chongpha ko nong ba Blei ngan Kenya ka Egypt bat ka Babylon hapdeng ki jait benriu ki ba ithu yanga ka Philistia ka Tyros bat ka Ethiopia kin long ki khun jongka baro kin khot mei ya ka Zion namar ya baro lakha haka dei uba halor tam uba penlong ya ka kumba kalong utrai utho kerteng ya ki briu kine ki khun jong ka Jerusalem hangta katba ki shat kin yerwai phalong ka ying jongi ka gospel kat kum Yohanes pokhuin kalanong ka bashipho kad khot arpoar hadu laipo lapoi ka por kanyam ka rukom jingpen kantang ha Jerusalem karalong ha ka por mentlang u Jisu ulayat nakatingkong jong u Solomon ha ka temple haba ki ju ki la yalum saudong jong u bat ki laong hadu lanu men penling a yangi to krenshai medei mo u metsaya u Jisu ula jabab ngalala yathu hapi Henry Pimtre Satya bangen yanga ki kambangale nakabor upa jonga ki sakhi yanga Henry Pimngen namar ba Pimlong ki langrod jonga ki shashkor ya ktien jonga nga ithu yaki bat ki bot yanga nga ai haki ka jing im bom jukod bat kin om yam en om don ubala ban ken phet yaki nanga ukpa uba a yaki hanga ukham kraw ban ya baro pat om don ubala ban kni no yaki na ukpa bat nga ni yalom kawei ka gospel jong utrai